kumba puyo imo perlok dom ta ka jing ki kam pat kun nomar ba student hi apo Delhi ta kim pat yo ka jubab na yang jong ka sarkar na kata ka daw kidang ye pitenya kene ka jing ki ngakarmen ba ka sarkar hi kan pet sakini ginong yakhi langta kan yarap mo yak ai ka badai ban yarap namar kat kum ka jing pet ka jonga kani ka jing ki kala ban poi chdo sa ba kan sa don ki student lane ki ayu ban sa sim kabu lane sa so sa dat kum to mo lakpor sa kapor yo don ki ba khat kum to kan ngateng yo don ki ba khat kum to ta kadang ông dalam deh himo ngakwa baka sarkar hi kan simkhya kan ka langkor kan nde ban su kan sting gumne namar ki student kadang like por sgi kidang ya bon nang ta kidang ya wan sekene jaka nasiam tenan bandong pi ka wei mo bam ta kasgi doni wei samla ba na selong jungi hi iba mebon dan lang ngam tang ni le tesar kumno phi snyo hajing dei bat kene kam nga sngo ba ngi dei ban ai kublai kini ki khna samla jongani ka ri ga jongi ki bala wan shakmat ba ki bala shim ya kata ka ikhtiar ba ki dei ban le ai lor ka jing le don bor jong ka BJP haka bakal le kat bakamon haka ni ka jalla ka jongi kam kani ka ri ka jongi ti kumba phi iru ba palat ar phongut ki khna kila commit suicide ni ki khna ki don ki bala sha bom sha tit ni ba kani ka sarkar kam sngap yeno yenoru ndai ka le be hala ka jong kamon ti ngi dei ban pendu ya kum kata jaj sarkar tinga ko ban ai kublai ru ya kini ki khna samla ha kini ka jalla Meghalaya ka jungi ha ka ba makiru wala ki jingai nang ni na jantar mantar hinde kilai shim ya kata ka ikhtiar ba kin lej ba kin ya protest ante ha Don Bosco Square tinga ai ka jung kublai ya piru nang ni na Delhi but nang ya tur shafang keep up the good work but kani hi ka por ba ki khna samla kin wan shakmat kin shim ya kata ka ikhtiar but kin long hi kinong yalam dalade nabenta yala di ba nabenta ka future ka jong kiru namar kini ki politicians ke bangi ki bagi don hakaleng jong ni gari bat kumjur hakari hakani ka jella ka jong ngi bagi ni ki politicians ki don arjat ki wegi politicians ki ki bakwa be ban sukamai spa but ki wegi politicians pada ki basukwa be ban don hakabor ki kini ki politicians ki badon tang ya kata ka thong tang nabenta kashimat ka jong ki kinumla dalai leiru ba kinyarap ya ki khna samla ki kumta ki khna samla hi ki de ban wan shakmat ki de ban mi shakmat bat ki de ban long kinong yalam na benta dalade yalade ndai ban up ya kini ki politicians himot mentala lada ki change bakanaru politician na way bakanaru lada change na wakwa spa so bakwa bor lani na wakwa bor so bakwa spa si ai pat kalaway jong kini ki khna samla kai namar kaditang ka jingkwa jong ki simate handai kamdani ai kata ka thong ban ong ban yarap ya ki khna samla bat bun sin hi ngi ha ka politics lada pingu lada pidam ya ki kamut kabyang handai lada pimngu lada pimdam lada pipeni ya ka babakla kamut pisa kenjat di ngimkwa ba ki khna samla kinlong betang kum kita kinong ngu nong dam deki kena samla kede ki ban long kata ka ikhtiar bagi kena samlahi kede ban wan chakmat bagi de ban yeng ha kata ka nongrim ba kinyalam maki la kadai ya ka sarkar lani la kadai ya kata ka lawai ka badai nabanta jongki hi hot ngam ong ba baro ki ba larang ba kilong ki basniu hendre ngidon kami ki rang ba ki badan ya kata ka jing it ka basisha ban guide mdei ba kita ki rang ba kiba kwa ban peni tang ya kata ka jingdon ya ka bor pisa bat ya kata ka jingdon ya ka bor bakin le kat bakimon kata ngim kwa dengi kwa ikirang ba kibran ya ka jingkir kle to hajing ide ba tu ba mo uba
Ubakaran gum tu hang tu ha BJP State Office Meghalaya tu Mewankar tu BJP Youth mo tu ong gum tu tapi senyo gum no hak jing debat itu. Pi hakabay day ba utu u kena samlaru ngila ben ong. Ba ka BJP hi nakato kala sakhi syai ba ka BJP hi kadai ka seng ka basniu kadai ka seng ka ba penjot ba kadai ka seng ka ba pensniu ru iki jingmut jing perkat. Menta uno ru berung ha ka BJP. Usniu nadu ka jingmut jing perkat. Hadu ka jinglong hadu ba utu kena samla sngow rem but sngow ai bangun ong ba dangla ba susuk dang sup ka ba susiat bet. Ani day banca siat bet ya gitu ki yakini ki bawan protes. Menta akum kata ka kajat jimut jing perkat himut nginla mo begini alam ya kata ka riba kajat bandio syakmat tengah penram jur ya kata statement ke balai dau tu youth president jong ka BJP but ngapan rem hiru ya ka BJP hi borok kawai namar ka BJP hi kadai kata ka cancer ka balarung ha kani ka ri ka jongi balada ngimle ay kani ka cancer kan sabam sundan yingi bat kan sabam du khot sundan Tapi lan empat pensai hak jing debat kan ka kerting cockroach Janta Party. Kamu ayu kan ka cockroach balagi khot kerting da ka cockroach ka bam senyo tenan kata-kata. Namar kani kami nadu katu statement bala ai do tu Chief Justice of India bau ong ba kini ki kena samla ki bom don kam don jam ki longkum ki cockroach. Namar ladang ikan kini ki nyangkalau di basurung si ki kendong kencrot ki ba kumta. Telong ki bom don dor kan. Tu kenya ki kum kita ki beriu ki bom don dor. Ndai ngilai iru pada baling ba kani ka jingya ki ba hadu katno kita ki nyangkalau ki don ya kabor haba ki laya lumlang bat ki balai don lang bat ki laya teli ti kani ka dei ka bor jong kita ki nyang kalau persya ya kita ki nong pembor jong kani kari India jungi Tak jing pa jong pi kani kan yang kalau kani ka cockroach Janta Party kinsa ya kun la election na kami ya kun rene ya kata tengam patip nemar kat kum ka stance ka jongki ki ong ba kim kamdei ka political party andai ka David tang kata ka seng ka bala seng benlum ki kena samla bakin keren sipang ki jing e jong ki kena samla bat hakani ka por ka jing e dei na benta jong kani ka bakalik kani ka paper jong ka nit ti kata ka dei ka bahakmat do ya menta bat nganget bakani ka jing e ki jong kani ka cockroach Janta Party kanung kut tang ta dei kan ya chakmadu ban penpha sunon ya kani ka education system ha kani kari India hi borok hoy Pisnyo kumno haba kirang ba nang tay na jela Meghalaya jongi khamtam kito ki baladon haka kardan khamtam kito ki opposition lani ki bon ki bon mo balai ki ban hakato kasngi arpo trik hak jing debat kane ka protes namar kane ka protes kam tang namta ka Delhi kadai bet baro namta baro kari India ta balai mo kimyawan pisnyo kumno hak jing debat ta pi kumbangal ong mene kidan arjat ki politicians ha ka jela ka jongi ki way ki politicians thank you bhaiya khalia thank you kidan ki way ki politicians ki bakwa ban kamai spa bat kidan ki way ki politician ki bakwa ban kamai bor andre ka jing ya dei jong ki bro arjat kini ki politician kalong ba ki kwa bet ba kini ki kena samla kin ngo kin dem kin serve ya ki kum kita ki belai andre ha ka jing pet jongi kita ki dang dei hitang ki brio but balik kim join ru ya kani ka protes kim join ya kani ka protes namar ya kani protes la yalam de ki kena samla phi amdei ba ki yalam hi maki andre ki kwa bet ba tang kano ka jing yalam ka bala yalam damaki kin bud andre lada la yalam da ki kena samla em ti kata ka peni ka mental ti ru ka jongki ba kidan ni kata ka mental ti ba ki kwa bet ba ki don be halor ba ki pet po kan yangi ki badang kam kena bat ya kata ngalamat hishimet hadu kanu kadan kata ka jing syap pet po ha kini ki politicians ki ba larang ba nama dengi ai ladangi kran ya ka sarkar ruling ani kran ya ka opposition ru ladangi ai kanu ka suggestions ka bala banyarap ya kani ka ri ba kajat benrio ko jongi kim pediang handai ka balingo kalong ba hadian pat am kin sale hi daladi te kim pediang ki ken po ki ken ki nyoban ai ndai hadian pat kin sa le hi maki khanang ba kin long ba kayat ling ba jongki tingeng em kwa kum kita ki jat ki politician ki ba perkat shimet ba ki ba ka jing thu jongki hi kalong bet kumno begin shong bet
hang katai ke suki. Dadang idan kum kita ke politician. Lagi day politician ubak kuat spa, lani politician ubak kuat bor. Ngin numpoi shanu ru. Andai kadai kepor menta. Jom ki kena samla bikin wan syakmat. Bat bakin kentat no ikini ki politicians baro. Bat kidai ki kena samlahi bagin yalum. Bat ki kena samlahi ki ban yalam. Topis nyo kumno hajing ngedai bat kani ka paper leak mo. Paper leak exam namta ki ni ki ba dai ban aten ya tu ka need exam te ki la leak tu exam paper kumno pis nyo. Pi kini ki AKA baro kini ki jing leak paper ki AKA baro ki day part and parcel of corruption. Namar balagi pen leak ya paper kenang bekila bende. But kidai nu kidai ki badan spa. Tika education hakanika riga jongi baro kawai ka debit na benta jong ki badan spa. Ti kata kadai ka bat kani ka corruption kadai ka bampong. Ka corruption bunsin ngis nguthuk bakla. Yang baka corruption kadai bitang syapang kapisa. Dai ka corruption kamdai tang syapang ka kapisa, dai ka corruption ru kadai ka jing yo right. Ka corruption kadai ru ka jing kedi no ya ka hok bat ka bahak. Kabada jong kita kibadai hok. To kublai sibon ba mebon. Ya kajing ai. Ya kajing keren ka ba phila ai mo ngila snyo thu sai. Ba kadai ka sarkar pamta. Kadai bi ka sarkar ka batang perkhat betang ya lede. Te kala dai ka por ba ide ban snyo thu mo. Kum ki pra khasi ane ki pra jat ben riu batang duna pai. Ngide ban snyo thu sai. Ba ya kum kene ka sarkar ngide ban ai lat. Lanu ro. Dangi ailat yang mungkin di sarkar te kan jia ka ba ngimla cho tang ban perkhat mo ka ba kaban jia namar ngala I hang ni ha po Delhi na do na go tinga wan sini ngai kendo bon jat ki jat ben riu ki besong masa ha po ri India hi jongi ki badon na ki ba na UP ki ba na Assam ki ba na West Bengal ke emang ngila ya kendo tengi ya keren kan ngias nyam thu ba kani ka sarkar hi ka kta mde tang ya Delhi ka dai ka kta lut ya baro hi kari hapo India te tangkum tai kublai chuban perlok ngaj skiam ba hero pin karsan ya kani ka jingaki wat snyo lada pis snyo bangi kumbakla ban ya keren hak jinge dai bat kani ka sarkar jole se bidai uena naki member jong kani ka sarkar ngintip mo tang ba kai ka bang akwa ban ong ba hagum kapor gum kani ngimde ban snyo ba ngidai ki member ne ki jong kani sarkar ngidai ban perkhat chwa nam ta ki jat ban riu ngidai ban perkhat chwa nam ta ki lawai ki khon ki tigen ngidai ban perkhat tang la de namar ba haperte hi bang im ngidai ki social human being ngimla ban im tang marwai la ngimla ban im tang praba mahajon praba riuspa ngihap hi ban ya de don filang bat ki baduk lane ki ba rangli lane ki khon samla lane baro tak daw kan kta ya pi kinong kerchan ya kane ka sarkar da lada phim kran ta kasgi kan sakta ya pi hadan hapor hadan nang nes khmat tak daw ong kat badang don gapor habakum kane kalat ngiyo ngisnyo kemen skada ya namar ba ngiyo lat ban pensnyo ban pensai ya pi ki paralak praba ijmo kublai subon kata dan bak ba kublai unang karku yang i bat ya pi kublai subon ni piru ba kublai snow sngan bang ya don lang bne dai snow sngan sibon ye kani dei na ka jela Meghalaya lalong bang ya lang ya wan ban ya represent lang sini bat ngi kermen ba kani ka jingi ki kan long ka job kadai hoi ton e banong Saya kan liang jong nga don gating si kendiat namar ba ngayo I hari comments ba don kibri boong bele piki penar ki khasi ki lechto kadi gajing auri jong ki dekar bele pi hewan te kani gajing ya auri gajing ya diman gajing ingam dei tang ya ki dekar kade ya baro kinong India ngimde ban ya penpat jan bin ru hong ne